khubor balayo tam na West Bengal kalaya thu ba kadba pulit jong ka West Bengal kidang tpu banlet kan raya ka we ka yin ka badon ha kashnong kutoli halor ka mukot duma ka bayde bat ka jing khayi tu ya kik serthok balute ubre ubron kti ya kan ka kam latip kerteng ya u kum usadam sodar lor usadam sodar usairul sadam ubade paratra jong usadam sodar lembat armut kitnga jong kini kishpara kilay rab pan yadong ktilang hakani ka kam thok kam skor Hagajing let kenra jong pulet kaladon gajing esiat sulai markeliang bat kini ki armut shipara kilayo lar pan krat kadba kitnga jong kini ki shipara kilayo bat no da ki pulet haba wat benya sha e kini ki armut shipara ki jak kansan na kata kaying ki pulet kila kendi threat pan lap ba kadon katliu kabajliu kumbanyo hadu prapoput haka wei na kamra jong kata kayik bat haba wat benya ya kata katliu ki shempen ban bagadon kalin tikrem kabalashna bha bat kabalashna tikna kabajrong kumbalai pho hadu sa pho put bat kane kalenti shapo khando kastang na ying chungki bat ka poisha ka we ka wa kabaki khat ka wa matala ha sundarban kabadon hajan India Bangladesh border wala suba bakini ki shipara kila pet Bangladesh da ka bapunon kam da ka ling pulet kle thu ba usadam sodar ujupan biej yakinong thiet pan thiet yakik ser jong u ha ka dor batat tam Hendrai lada kimshim ki julute ya ke pisa jong ki bat ki chupanon kam hok ya gani kalenti napo khando bat petri yalade nakti pulit